Sleepless Beats. Duk na nong kendong ukwa ban mi apor san jeng sat don na jeng pule tang pala jeng sempang upon dan kam kijan bajot juti ba pei bat sap kerpang ba ayu blei ukwa ban i shaka perthai marwe u yai da jeng pale da jeng seurit u ban i shaki we nuksa ukwa ban long hakala we ba deng mus deng ban de tang ya ba de ukwa ban long u melung keng tin ba don jeng mut u klei wala ka surum don ukwa ban i nuksa ba bahasa kiwe un yai te ya u mau nong rim kiwe kin sakan mau un yai sei kin tin shub spai ban like na ki jeng tem rau u kren da ki hajar perkat ka e ka syam ka e umat lenti bajai ulat de biai tu kyar ken ro ki bakang lat un yai suki ban penjanai lagi jing perkan klem don jing mut jukren u ting yo kar laj u ngap jar jukren klumar kum unong bu ai namar ngam jeliu syapo juper hasla kum ustad.